Hadien ba ka jingïaleh bad ka sienjam ba la shim da ka Dorbar Shnong Erpakon ka la poi sha ka jingjop. Na ka liang ki nongïalam shnong lyngba ki la pynlong ïa ka jingïalang paidbah lane ka dorbar pyllun na ka bynta ban pyntip sha ki nongshong shnong halor ka jingjop bad ka jingurlong ki sienjam kaba ka shnong ka la shim. Kaba ïa katei ka jingïalang la pynlong ha ka step jong ka 29 tarik Jylliew 2024 ha Dorbar Hall, Erpakon, Ri Bhoi District. Ka sienjam kaba na ka liang ka shnong ka la shim ka dei halor ka rai ban phah mih noh ïa baroh ki bar jylla kiba sah trei bylla bad kiba sengkam sienjam hapoh u pud u sam jong ka shnong Erpakon. Bad la rai ruh ba nangne shakhmat ym shah shuh ïa ki bar jylla ba kin wan trei bylla, sah wai ïing bad sengkam sienjam hapoh u pud u sam jong ka shnong. Kum ban shu kdew, ka Dorbar Shnong Erpakon ka la shim ïa kane ka rai ka dei hadien ka jingjia shah pynïap uwei u nongshong shnong ba la rangbah, u Bah Kyrmen Lyngdoh Nonglait, 38 snem ka rta, ha uwei u bar jylla uba la tip kyrteng kum u Raju Rajbhar, uba trei bylla ha kawei ka hotel kaba don ha katei ka shnong, ka N Sharma Hotel. Katei ka jingshah pynïap jong utei u rangbah Khasi ha u bar jylla ka dei kaba la jia ha ka 11 tarik Jymmang 2024 ha lynti shnong, bad tang hadien khyndiat sngi ki bor pulit jong ka Nongpoh Police Station ki la kem noh ïa utei u bar jylla, u Raju Rajbhar, uba la shim ïa ka jingim jong u Bah Kyrmen Lyngdoh Nonglait. Kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngew kaba khraw ïa U Blei, ka jinglong ryngkat ka jong u kane ka sngi baroh sngi, ryngkat lem ruh ïa ki sngi ki por kiba la leit noh naduh ka 11 tarik haduh kat kane ka sngi kaba mynta, kaba ngi ïoh ban pyndep ïa kane ka issue ka jingshah pynïap u Late Kyrmen Lyngdoh, u bar jylla uba wan trei ha kane ka shnong jong ngi. Ngi pynpaw ka jingsngew kaba khraw ruh ïa ka Dorbar Shnong hi baroh kawei da ka jingshim bynta lang ki paidbah nongshong shnong, naduh ki khun samla, ki long kmie ki long kpa, wat naduh ki hep ki barit ruh kumjuh. Te ha kane ka sngi kaba mynta ngi don ïa ka Dorbar Shnong pyllun, ïa kaba ngi la ïoh ai ki report ha kaba ïadei bad kane ka issue kaba la ktah la shi bnai ar bnai duna. Namar kata, ha kane ka step naduh ka 10 baje ngi la sdang ïa ka meeting. Ngi pynkut ha kane ka por, ngi la kut ha ka por 2 duna ei ei. Ngi pyntip sha phi baroh ba ka Dorbar Shnong hi baroh kawei ki sienjam kaba ka la shim la khuid bad la poi ha u pud jong ka jingjop. Namar ba kat haduh mynne ruh, trai jong ka ïing ba shong wai ha R N Sharma Hotel la wan shakhmat ban pynsngew ha khmat jong ka dorbar ba ka jingbuh por jong ka Dorbar Shnong kaba la buh por naduh ka 21 tarik bnai ba 5 2024, ba u dei ban mih noh ha shuwa ka 21 tarik jong June 2024. La pyntip ba i la dep mih lypa naduh ka 13 tarik jong June. Te ka mut ba hapoh shnong mynta ngim don shuh ki bar jylla ba dang shong, dang trei, dang ktah hangne. La shong tang ki para Khasi, para ma ngi. Nangta pat de ngi pynpaw ka jingsngew ïa ka jingjop namar ba ka jingïatreilang jong ki paidbah nongshong shnong hi baroh. Te bad dei ruh ka jingïashim bynta jong kiwei kiwei ki seng bhalang kiba la ïashim bynta bad ngi ha ka public peace rally kaba long mynta kane 17 tarik. Ba ïashim bynta ki seng bhalang bapher bapher kiba ngim lah ban jer kyrteng. Kynmaw ha utu u sngi kiba ki la wan ryntih da kaba ki ïashim bynta ka jingai jingkren bad kumjuh ruh ban wanrah ki plakat ka jingpynrem ïa ka jingleh donbor ka jong utu u briew. Te nangta pat de, khublei shibun, khublei shihajar nguh ki seng samla shnong, nangta ki seng bhalang bapher bapher, bad kumjuh ruh ïa ki nongshong shnong baroh. Khamtam eh ka Erpakon Presbyterian LP School ruh, khynnah skul kiba la wan ban ïashim bynta bad ngi ka shnong. Ka pynpoi haduh une u pud jong ka jingjop. Ngan shu pynkynmaw ba ka jingjop hi barabor kam dei kaba shu jia ryngkat. Dei ka dei ka jingminot, ka dei ka jingangnud, ka dei ka jingtrei shitom met bad mynsiem, bad ruh ryngkat bad ka jingkyrmen. Te ngi ruh kum ka shnong Erpakon hi baroh kawei ngi don ïa kane ka jingjop, kata kaba ngi la trei shitom, ngi la angnud bad ngi don ka jingkyrmen ba nangne shakhmat ruh issue kiba pher bapher kiba ïatyngkhuh bad ngi, ngi ngeit bad ngi kyrmen ba ngin jop shaphrang shakhmat. Khublei shibun. Kum ban pynrap ïa ka jingpynsngew na i Secretary shnong jong ngi. Te ngi na ka liang ka Dorbar Shnong Erpakon ha kane ka sngi, ngi pyntip paidbah ba ïa ki rai bad ki issue kiba don hapoh ka shnong ngi la ïoh kheit ïa u soh ka jingjop. Kumba ngi la tip shakhmat ba ka Dorbar Shnong ka don ka jingkit kaba khia kaba ïadei ka jingshah pynïap jong i Lit Kyrmen Lyngdoh Nonglait ha u bar jylla. Te ka Dorbar Shnong ha ki sngi ba la leit noh ngi la shim ïa ka rai kaba ka bha hi da ka Dorbar Shnong ba ngin rai ba ngi ong pynmih noh ïa ki nongpynïaid jong kane ka hotel ba ki ju wan ïalam ïa ki briew kiba pynkulmar ha ki shnong ka thaw, khamtam eh haba la duh noh ïa uwei u nongshong shnong jong ngi. Te ha kane ka sngi, kane ka sngi kaba la don ka jingkmen da kawei ka sur jong u paidbah ba bun balang naduh ki longkmie ki longkpa, ngi la ïoh ban ïashong bad ban ïathir ha kaba ïadei bad kane ka issue ryngkat ruh bad ki komiti hi baroh kawei bad ki sub komiti kiba don hapoh ka shnong, naduh ki seng samla, seng longkmie bad ki paidbah nongshong shnong hi baroh kawei. Ngi la ïoh ïa ka report khamtam ha kaba ïadei bad ki trai jong kane ka hotel ki la wan shakhmat bad ban pyntip ruh sha ka Dorbar Shnong ba u nongshong wai jong ki la dep mih kumba ngi la ïohsngew mynne. Te ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha kine ki longïing kiba la ai ka kti kamon kti kadiang ban shim bynta lang ban ïatrei ban pynkhlaiñ ïa ki kyndon ki aiñ jong ka Dorbar Shnong. Haba ngi lap kino kino ki jingeh ngi dei ban ïatylli kawei ka jingmut bad kawei ka sur.